Hadian katto kat nesngi ke jingjia syak thangki kali halaj mukra police station hakamit jong ka henry tarek unai tung arja arpulai da kirunar ki blashim kabui ke jingi kan ad hapdeng ki arkan hun hakajan mit jong ka khatwai tarek unai tung arja arpulai pat kumbah ka por nyosh tengi e ka yengsa jong ka Dr Ampareen lingdo ka MLA jong ka National People's Party na East Shillong ka beriru ka menteri ha ka sarkar MDA 2 ka badan halaj mukra kala syak kawang mau hakirunar Maria jaga ni jengya kawang mau ke Dr Ampareen lingdo lengmat ukurim jongka ububa fanten jela kadong ubadairu MDC kila mi ban pej bot uwei na kini kirunar ubadan ha jingbu aj ubabat ru da kawaj beno ulah halla ban penyap ya ke Dr Ampareen bat temu ban kawang ika da kate kawaj markum tahi kibri ke bayat payang na kalenti hajan kate ka yeng kila yo ban bat yau te ubrio bat pentip se kibor pulet habala poi ki pulet la IT no yau te ubrio bla tip kerteng kumutei bor leting na kharmal ki Shillong ki he pulit ru mar kila poi syak te jaka mat kidang penlong ka jing tokit He's from Kyrwoh.